Pasal pembekam dan ini gue baca di banyak kami kesabun. Lo yarap Yang pun nak dinaka kayu. Yang ini banmi kerum. Kuba barok kuba kebosam. Kuba benda itu. Kumbai ngitip ka jingkiu jong ka klam COVID-19 ha ka district bat kumju ha ka jelahi borok away kadang jor kadang mi gisngi. Kumshi benta banyada na ka jing sapriang jong ka klam COVID-19 ha po ka snong menta ka sngi kinong ilam snong jong ka snong lum dai kla bhoirambong kila shim khia ha ka ba kilabu iki jaka sakti paiba haman lagi benta jong ka yo bhoirambong. Na ka liang ka dorbar snong lungbau sketri snong uba arrambai ulong ba ka jingbu ikini ki jaka sakti paiba haman lagi benta jong ka yo kanyarap shiboni ki paiba abakin yo bansai ilaki kiti hakano kano ka jaka ka bakidon ki baha papo ka benta jong ka yo haka ju ka por na kaliang kino ilam snong kila airu ka jing kublai ki riu shimet ki balakloi ban no snyang ki kitiar ban pelong ka jaka sai kiti paiba kong na kaliang jong ka sedang lum dai kla borambong ni na kebenta banyada la ya kini ka klam COVID-19 nilai persang hi ban thau ki lat ki lenti ban penyo ya kini ki berti ya kabaki nong yo nong hat kinyo ya kaban penon kam ban sak ya kiti ki jongki knang ba uni knyang jingpang unom yo lat ban sno akiti bakan ya da ya kini ke jingpang te nakaliang jong snong ya ai ke jingkuble ya baro ki bayadon benta baniano senyang syakini ke pon ha ke bangi layo banbu ya kini berti hakidong kilat jong snong hi baro kowe tenginget baki pai ba nong yo ki baya don benta ban ya di thet hang ni tin so bahaya ke ban nom punjot ya kini hendrei bakin ya sim benta ban ya sai ya ki kijat oh ya ki jong ki bat bagi kijat jong ki penon kam ya kini padal ki balasnak nang ya ke bang penon kam kawe na ke benta ban penmi ya ke dawai ban sai ya ki kawe pat ke ban penmi ya ke lang bikin yo ban sai ko ya ki ke jong ki tengingai ba kinong yo ru kin ya sim benta ya kini da ke jingkemen ban ya le ko knang ba ngila banyada ya uni uknyang jingpang COVID-19 tang kita kintin mengidon ban pau na kaliang jong kasnong kuble sibon simpat kaliang jong ikum kinong ilam snong kiba nilia du kia du dem na kabanta kan de jing ka bau pai pa jong ka ri hi bora ko wei kham tam kham ha kan ka yo jing yo ban bong lom dai kla ka ba bon upai ba nong wan nong lei nong chit nong siu na ka bita ka long ying long sem de kum ta nhiều y ba kan ni ka knyang jing pang ka bangil ya tip ba ba kala nang sa kala nang jor kum ta na ka jang jong snong ba ka di perhat jeni ke ba kan don tang tawi kan ni ka jing khu jeni ban ya rap na ka jang jong pai ba nong wan nong lei ka ko ka yo bon bong da ka bangi persang ban penni nai da ka phon ban le de ki don jing nong ya rap ya no yang dan ka ni tiar tong bu na ka benta ka ba pai ba baro da ka jikben ni thet ya la ki jong jikti bat ni la bu ya ka jing ya ka dawai nang ya ka ba ki baro ni tip ba long ba ka jing le khu jengi kan penlong yang ni kabangin light no ni nyang jingpang te komta di baro ginong yo ginong thet ki trai snong ginong wan nang ne na trai to ya burom ya kan ka ba ka snong kala le kala bu hapdeng jeng pi khnang ba pinyo ya ki jingerap na ka banta na ka banta ki chat ki kti ki jeng pi ban sat kumbala ha na ki bor sarkar nang ya kabangin light na ka banta ki jingpang ki babit haki babun benta ki bangi train na ka benta kam ti duni te kumta nga karpat ki baro kentai ber sedang snobha ban ya buram bat ban le hakar kom ka bede ban thet ki ti jungpi da ka basutu bat da ka basulem na ka benta ka jingle cho ka snong na ka benta ban ya rap na ka benta ki imlang salang ka bha ka miat ka roi ka par chong ka snong nang bangin light na ka benta ki jingpang ki ba ki bakta na ka benta ki jing im chongi kumbre te kuble sibon na kaliang chongi kum ka snong na persang ban bu ya kan ya to ngin ya pendon kam ya ka
kat ba kan ka knyang jing pang kap perca kublai sibun na kaliang jong kisnong tang kini jing kepat na pi na kaliang jong pi kum pai ba banit sim betal lam haka banit that e ti jing pi kublai sibun